Ha JHADC ka National People Party ka la paw kum ka seng kaba marwei kaba heh tam ha kaba ka la ïoh 13 tylli na ki 29 tylli ki seat. Ka NPP ka la ïoh phra tylli ki seat ha West Jaintia Hills District, ba kynthup ïa kawei na War West ha Amlarem Subdivision, bad saw tylli ki seat ha East Jaintia Hills District. Ka VPP kaba dang wan thymmai ha kane ka election ka la jop haduh phra tylli ki seat kaba la lah ban pynlong ka JHADC ban don ïa ka jingpyrshah kaba kham khlaiñ ha ka council ha kane ka election. Ka Indian National Congress Party ka la lah ban jop lai tylli ki seat ha kaba ar tylli na West Jaintia Hills District bad uwei pat na East Jaintia Hills District. Ha kane ka sngi la jop ruh arngut ki kyrtong shimet na Jowai South bad na Rymbai Khliehriat. Ka NPP ka dang pynlong ïa ka jingïalang bad ki MDC bad ki paralok synrop MDA na ka bynta ban thaw ïa ka Executive Council ba la lam khmat da ka NPP ha JHADC. Nongkong eh, khublei ïa ki nongshong shnong jong ka Soh Amri Khliehriat Constituency. Ïa u ar eh, khublei khamtam ïa kitu ki nongkyrshan jong nga na kane ka constituency. Wa da kren shitom hi, da pynman ïa nga ne ka sngi, ka sngi ko kro. U ïoh u kren ka sot ïa kane kawei na ka history ba kren ïa jingim jong nga. Jop ïa ka election MDC ne ka sngi jong u snem 2025 sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Constituency, ki da trei paidbah, ki da kren shitom ha u pynjop ïa nga kam u MDC u jong ki. Ha kane ka por sa shisien leh i khublei ki paralok parajor waroh ki ba ïa bynta ha kaba u pynjop ïa nga kam MDC u jong ki. Wa ïa u Marshal Bhadar, da Minister, khublei ki jingkyrshan ki pura ïa nga ha kane ka por. Ka bun eh khublei kyrpang ïa ki nongkyrshan ba burom jong nga. Ki nongkyrshan ki ba burom jong nga, wa da kren shitom ki hapoh ki hapoh. Naduh ki nongkitkam, ki na, naduh ki kam masa, ki leader, ki oi. Hapoh ka Jowai Constituency. Te khublei baroh, baroh ki jor, ba dei kren shitom, ki por ba dei. Ba dei por ka ine, aku burom. Te ka por ba dei khublei baroh, ka candidate ka. Ba dei, em lang i, ko i, ka jala pang ni. Ba dei, pau i sa mo, i nongthaw vote ka Jowai Constituency. I, ni smat, ba dei, kren lang churup, churup, i wan wan i ka.